Ha ka nohphai sngi jong ka 3 tarik u Ïaïong 2025, ha ka por kumba 1 baje shiteng eiei, ka ding baklang ka la bam duh ïa kawei ka ïing syrtap kaba la tip kum ka Government Allocated Hut, ba sah u Gulam Hussein, khun jong u Sabur Ali, uba la 51 snem ka rta, uba trei kum u mali jong ka tnat Arts and Culture ka sorkar jylla. Ka jaka ka dei ha Mawlai GS Road, hajan ka Mawlai Police Station. Baroh ki jingdon jingem hapoh kane ka ïing ba la shna da ki dieng bad tap da ka tin ki la ingkhong lut. Ki pulit jong ka Foxtrot and Golf kumjuh ki pulit pynlip ding ki la pynkloi ban ïarap khnang ban lait jingpur jong ka ding. Wat la ka ïing syrtap ka la ing lut ploiñ, don bok ba khlem don kano kano ka jingmynsaw briew.